Sakhi ki nongkhwai na kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia ïa u shorkait sen ba kine ki jait sen ki dei sha kiba paka, lada khwai ha wah ruh shibun ki khasaw ki dait, bad lada khwai ha pung ruh ym tang ki khadkhar, hynrei kumjuh ruh ki kha bamphlang, ki kha ski, ki kha baw, ki kha Amerika, ki kha rew, ki kha sawkhmat, bad baroh ki jait dohkha kiba don ha pung. Peit ha kane ka video phin ïohi ïa kine ki khasaw kiba la khwai da u shorkait super full set. Te paralok baroh, lada phi kwah ban thied ïa kine ki sen, siew lypa ka pisa da ka Google Pay ha u number 8837267639. Screenshot ïa ka jingsiew pisa jong phi. Phah sha ngi ïa ka screenshot, ïa ka kyrteng bad ïa ka address jong phi hapoh WhatsApp. Number 9089881428. Bad ngin pynpoi sha phi tang hapoh lai sngi. Kam pher lada jan ne jngai, ka jingpoi ka dei markatjuh. Lada phim sngew shai, phim sngew hun ïa ka jingbatai hangne, phone ha u number 8837267639. Ka pisa jong phi kaba la siew sha ngi, katba phim pat ïoh ïa ka tiar ka kti, ka dang dei ka jong phi. Lada jia ba hapoh lai sngi ka tiar kam pat poi, sngewbha ban phone ha kitei ki number ba la ai haneng, khnang ban pynthikna ïa ka jingpynpoi ïa ki tiar sha phi, namar teng teng lehse ïoh kum ïehnoh lane kum klet ban phah. Pule ïa ki jingbatai ha kjat jong kane ka video, khnang ba phin sngewthuh kham bha bad ba phin tip ruh ïa ki dor baroh. Next.